Khubor ka Pyrthei TV. Kikasi kibasong kibasa ha Asam kata hakasnong durbintila durgachera bat dabinala kila shalek pun hakatnat forest jong ka Asam hakabaki dingkwai bat ki jingthong jingtap jongki kila shapom naphang bat lapen khalamlun kikasi kibasong hangni kidai kibala shong masa lapalat shispasnam Hadin belayo jingtep yakani ka jingja nakaliang kaseng jongki nongram ka Hill Farmers Union kalit banya kendu yaki bat kalit jingoru yaki jakarep jongki bat kaladawa baka sarkar Asam kariban silut yaka bayuk san yaki kum kadak ka jing penslur yaki samla puli bakin minat shushu ha ka jing puli jongki Kanongstone Assembly Youth Congress kelasam yaka kusnam MLA Excellence Award syakilai pu armor ki samla puli ki bala pas bha Haka Secondary School Living Certificate, kumjuru haka Higher Secondary School Living Certificate. Kalapun kuburam ru, yaki samur kisam lapuli, kipala yo haka kerdan top 10 but top 20, haka class 10 but haka class 12. Lapun kuburam yaki dawu MLA Kanongstone, uba Gabriel Walang, harengka kajeng Kylleng jong u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills, uba Garrett Dykes, But hakani kajingalang uba Gabriel ulapin bena balada don kisamla jong kani kathan Nongstone kiba pas ya ka IAS ka IPS ni ka MCS un ai khusna miki da ka song pisa ka Umroi district jong ka Maubo Ribhoi Presbytery kabahap hapok jingpet jong ka KJP Senat Sepngi lingba ka Rural Social Economic and Life Development Committee kala pelait 10,000 tili kisambai dok kha hawa kerwa kabadan hakasnong Umroi kum shibenta banyada ya kamariang bat yakido do wang hakajing the yakini kisambai do kha la Kylleng do beat officer jonga soil and water conservation Umroi beat house uba o kharpuri ubala longkum ukongsan harengkar kajingadan lang jong Reverend ER Kharkrang ubalong upastor rangba jong ka KJP Senat Sepngi berkiwei ka sarkar Asam kadang penkre ban wandra ya ka an bamsha ban yoklok bungun unang yalam jong ka All India United Democratic Front Ubarudin Ajmal ulong baki Muslim kingen badai bandan lok tangkawai hendrai ki Hindu ki bayo lok bungun u Ajmal lakno ba u menteri rangba ka Asam u Himanta Biswa Sarma ulakni lun ya ka hok jong ki Muslim bat menta kila klam jam Kasi Augustine Day School kala duno ya ka jing itho naga Council for the Indian School Certificate Examination. Bakani kala pen antertien ya ki arspa lai punyawut kena school jong kani ka school lakin yo na em banya kun ya ka board exam jong usnam ar hazar arpusaw. Ki kemi pa jong ki kena school kila penlong da ka jing ya ki ha kani ka school bat kila ker pelun ru ya u principal u Richard Gasper. Kala dan ka jing keno baki kemi pa kila ketakti bat show ya principal Hendrai ki pulit kilaong ba kamshim ladon kum kata. U principal ulaya keren berkikmik pa ba unsaya keren berkibor jong ka CISCE ban aila dikna bakin yo banya kun ya ka board exam house nem ar hazar apsaw. Kinong Tibet kila pelong ya ka jinga ki hamajdu katila hanot Delhi. Ban persha ya ka jingwan kinong yalam na China ban shimenta ha ka jingalang jong ka G20 ka ban long ha New Delhi. Ki pulit kila pentib ba ka jinga ki kalong ka bajai Hendrai kham hadien kila be'no ya kipat ba na kateka jaka. Kila pen benaru ba anam sya ikinu kikelhun ban pelong ya kajing yakhi. Hakini ki arpsaw kanta bala letno kila don saw pulringut ki brio ki bala yo ya kajing pang COVID ha India. Hadu menta ki don saw spa prapsan ngut ki brio ki bala don menta hap den kajing pang COVID. Kanong yalam jong kaseng Congress ka Priyanka Gandhi kila pen kre ban pelait pat ba ya ka rasoi gramin scheme ha ka shpotring Nailur ha Niwai Rajasthan. Ka Priyanka kan pelait ya ketika skim ha Vivekananda Model School ha kasnong Jylla bat hadin kata kan sakren syakipat ba kata ketika skim ka bansam bam syakipat ba tang ha kador pratengka shisin bam katu kan ni benai menshwa kinong rep la phu samrke namar ka jingkiu dor jong uso saw ka ba poi hadu shispa san phau ni arspa tengka shikilo hendrai mentapan kila yamram namar ba ka dor jong uso saw kala hiar syakalai tengka Kinongrap ka Andhra Pradesh kila the yo so saw jongki hasurong namar ba kim singa mentoy shu bandi yo so saw hakati kador ka balai tingka ka Hitachi Payment Services kala pelan ya ka UPI ATM ha ka Global Fintech Fest ka bala long ha Mumbai
Lapan light yaka UPI ATM kenang baki pajba kinam dan kam syu yaka pisa habaki ya charum shaneng. Ka UPI kadai ka bajupa pisa online. Hendrai lingba kadai ka bakla pelai thamai ki brio menta kim dan kam syu banra yaka card ATM ru hendrai kin shu scan ha kadai ka ATM pathamai berkila ban sai pisa. Katanan ka bathau ka bawo ya ka jinglong jong ka sun beneng ka India Meteorological Department kala pentip lepa bakala bandan ka jingther ulapa ka bajur hagi thanj teila mingi ha Madhya Pradesh ha Maharashtra bat ha Gujarat ha kini ki sansngi ki banwan lengba ka jingalang jong ka G20 ka banlong hanong ba New Delhi Menteri rang ba du kari Narendra Modi un pin I shaki wei pat kiri ka Pyrthei ba dei tang unong yalam ka India hendrai udei unong yalam ha ka Pyrthei hi barok wei Ka India kalapan krep ha nadong syadong na kabenta ka jingalang jong ka G20. Kalapan biang nyeki bor pahara na kendau na suin ban anduriau ru ban pentikna baka nami kanu ka jingja ka bas ngosi. Kinoyalam ki ba kampau ki banwan ha ka jingalang jong ka G20 ki kentop yau President ka US Joe Biden nang tau President jong ka France nang ta kinonyalam jong ka ri Germany, Australia, Japan, China, Russia, Netherlands, kiri na Middle East, ban Afrika. President ka China, Xi Jinping, unumla barman ban shimta, haka jingalang jong ka G20, kaban sedang haka sngi sajan jong ka tayo, hanong ba New Delhi. Haka jaka jong ula pa do premier Ligiang. Kibabuon kilingo ba President ka China tere banwan, namar ba kaman shwaw la pentikna ba unwan sa India. Jinping jupep man len chaka jingalang jong ka G20, ka BRICS, ka Asia Pacific Economic Cooperation, ka jingalang jong ka Association of Southeast Asia Nation, ni ka jingalang jong ka East Asia Summit. Hendrai ka jingpet jong ubanwan sa India, kadi kamat ka babaro kia kran menta. Menteri rang badu ka United Kingdom Rishi Sunak ulaong baka Russia menta kala nangsa marway shushu. Hadin bakala khang ya ka jingshalan sembai na Black Sea. Sa shisin biang Rishi Sunak ula takran ya Vladimir Putin namar ka jingher thma jong u ya ka Ukraine da ka baong. Ba udeu erang ubala yap ya ka jingatip lem. Rishi Sunak unraru ya ka nikamat banyakran ha ka jingalang jong ka G20 ka banlong ha India. Kinokershan jong ka Khalistan kilalit thambor biang sai ka wei par ka jaka Maniblay ki Hindu ha Canada. Klasen rate da ka rong ya ki benta ki bashabal jong ka Shri Mata Bhameshwari Durga Society Mandir. Berkila tho da ka jing tho ka baong ba ka Punjab kam dei ka India ba sa ka wei par ka jing tho ka baong ba Modi ude ule anon ka seng le ano seek for justice kala berngam ru ban khang ya ka office tre kam jong ka India ha Vancouver sab khandai ngot kiriu pat ba bat khatsan ngot ki sipai kala klan yam ha ka jing thombor ki le no ha gi benta ba sha tei jong ka Mali ki le no group to support Islam and Muslim kala kam bakdi maki ki bala le ya ka tika kap thombor Kila ano kila herthma ya ka lien ka bakit brio but ya ka katam jong sipai Malian Armed Forces ka badan hagaw. President ka Mali lapan bina laisngi kum ka sngi ka jingyam brio halor ka tika jingja ka bas ngosi. Katana sentiat jong ka South Korea lani ka National Intelligence Service kala yo jingtip ba unong yalam ka North Korea Kim Jong Un ya lenti naga zaka ka ba anam dan batip manlet haka jingle jong u shakari Russia. Kaman shua ka South Korea kala yo jingtip ba Kim unyat lingba ka Vladivostok rin mentapan lapin kala ya ka lenti ya jong u but shim la ya thulupa nang nu unyan katkum ka jinglum jingkhen jong ki kunhun wan bania halo ka sign Pyrthei ha United States of America lalap badai tang ka nong India ka Nikki Haley ka bala ban pelim yo President ka US Joe Biden ha ka election president ka banlong house nem hajar pusaw ha ka jing pelong ya ka jing thap vote ha ki rinsan social media Khambun ki ngai baka Nikki Haley kan de ka kartong ka ba kham khlan ban yo Donald Trump ro ka Nikki Haley ka de governor barim jong ka South Carolina kat ba ka India kadang penkre ya ka jingalang jong ka G20 ka South Korea pan kadang penkre ban rakhi ya ka jingdap san hosnam jong ka jinga dei parlong hapdeng jong ka bat ka India ka South Korea kala wa ru da ka jing primna ha Korean Culture Center ha India bal abu ru da ka dur ba President Yoon Suk Yeol wa ai kublekti bat Narendra Modi ha ka sin ka beningkong ka France kala la bandi hadu 400 million teli ki tiket jong kinong shong rel tang ha ka shi ayom kata tang ha ka por liur kidan praspa teli ki rel ki bayan nakawai kanong ba sya ka wai pat tang ha por ri la jong
Habayan ujor ya ka jingkhen ka bahos nam arhajar arpu lalam mamentaw snam ka jingdon jong kinong shongrel kalakiyo bun sha. Tikitu kilong Khubor hakimat kimat matakasgi. Khublay.